ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association kalabo jingkali ya ka Sorkar jilla hadu Katno Klur ka Sorkar ka yo lum na ka Jingshim Khajna hadu lifeway percent na ka Petrol but R4% na ka diesel katba ya ka tulop jong kinong hikay school SSA la pensa tengpat da kibenai u President jong ka Meghalaya Samagra Shiksha Abhiyan School Association uba Aristotle Rambai haka jingya kren lengba ka video kaba ulapha shikilat pathai khubor menta kasngi ka sautrik urempang arjar arpuai ulabo ka jingkli ya ka Sorkar jilla shano ka Pynlut ya ka pisam balalum na ka bashim Khajna na ka Petrol bat diesel hadin ba usembut menteri rangba jong ka Sorkar jilla uba Preston tensong dangshen ulaong ba ka pisa ka bami nagani ka Jingïoh lum Khajna la Pynlut khambun syakatnat Pule Puthi kapendap yang ida ka jinglengo ka bakraw Manyoi bahagi ki kendiat sngi kepadam nakaliang jong u Deputy Chief Minister jong kejala jongi iba Preston tensong ila ong baya ka Khajna bala yo lum naka Petrol bat diesel ka lech syakatnat Pule Puthi kaba penlengo yang i balada kani ka Khajna ka baki yo lum naka Petrol bat diesel ka lech syakatnat Pule Puthi balai pat bangi kinohikai SSA ki defisit ki ad hoc menghaban mat isibun ki Jingïoh la ngiong lah ka badai bat ka tulop jongi lah badai bat kiwei ki benta ladangi kren ka badai bat ka tulop ngi kinohikai SSA na ka por sikapor ngihap banlai dawa na ka Sorkar ngihap roban mi sesurok ban perbena ki program jingi ki paper kenang ba ka Sorkar kan siu ya kutulop jongi wat hadu menta nakaliang jong ka Sorkar kampat la ban siu ya kutulop jongi kabadang sa hadu jong benai January tikane kalong ka ka bala penlengo yang iba lada ka Sorkar ko ong baya kani ka tax ka baki od na ka Petrol bat diesel kalai syakatrat Pule Puthi kadai ban batai syai kalai namenta ka kam la kadai hakaban siu ya kutulop jong inohikai nila kadai hakaban building construction le kibai ki benta ki bai dei bat katnat Pule Puthi bat ngiru ngi kerpat ya ka Sorkar ba kadai ban pensyai paiba khana ban kaliang jongi kum inohikai ru ngi syai lang ba hadu kanu krur ba ka Sorkar ka yo ban lum Khajna na ka Petrol bat diesel ya ka ba kat kum ka jingkam jong Deputy Chief Minister badon brom jongi baya kani kapisa la pendon kam syakatnat Pule Puthi kai kaba arpat kaba nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association ngisngeu khia kalong ba hani usnem bala deb habna Julai nakaliang jongi ngila lekbo ya ka memorandum syaka Sorkar nang ba State Project Director hakaba ngila karpat ya ka Sorkar bahkan kentiu no ya ka tulop jongi kinohikai SSA kibadon haka jela Meghalaya kumba khar hajar sanspa sahu nyeungut kabalong atpar katkum kini ki regular teachers ki bahikai haki government school kani ngidawa katkum ki kendon ki ba laai hapo ka artiak arjar khat khandai patkum juro katkum ka state RTE rule arjar khatwei henrei ka ba pensngeu dio bat ka ba penlengo yangi kinohikai SSA baro hapo ka jela Meghalaya ka longba dang ni ki kendiat sngi ngilawan bodin ya ka file ka bai dei bat kani ka benta hakaba ngila lap banakaliang jong ka government kala kentai ban kintiu ya ka tulop jongi kinohikai SSA ya ka banakaliang jong u State Project Director ula pha saka state government bahkan bishar hakabai dei bat kani ka benta kumtana kaliang jongi kaseng sasisin ni kentu ni kerpat ya ka Sorkar bakadai ban pensai hadu ka no kror bana kaliang juga ka yo lum hakabai dei bat kani ka Khajna bat
hakibenta ayu bakala penyai ya kini kepisa kenang bakan ombo kajing kurmar jingmud nani kajing ka umdum yangi kinohikai kibadon hapo ka state Meghalaya patkum juru ya upai ba nong chung hi jong ka state brok